Hagasngi ka baka Voice of the People Party kala pelat pat ba ya ka thop kular lane ka manifesto jongka na ka bentak election MDC Shakasi Hills Autonomous District Council but Jainte Hills Autonomous District Council uba bats kam marbo uno ai ktien ka VPP ula pensngau halor ki kattu katni ki an ki bala don kam ban pentrai kam ha council Haba pensngau ya kini sekilat pathai kubor ha kanok pai sngi jong ka laitari gurum pang araja arpusan uba bats kam ula ong bakal long ka badon kam ban don no ya ki an ban yada ya ka riraj namar bro shikata ka jing don ya ka jakarat kalong kum ka spa ba na ka benta ki dokisok henry menta kala poi shakakti ki riushimet ban kam tra ya kini ki jaka Nolor kata ulo angru bakalong ka badon kam ban don no ya ki an ban yada ya ka mariang bat kam tam lilay namar baka council kampat don ya la ka jong ka policy tung kam tung jam kala long ka badon kam ban don no Kidang don sibun ki an bet ki rule ki bangi hab ang pansna habi pet ya autonomous district council habarot arteliki district council kabangi laban an nuksai fi wat ki an ki ban yada ya kata kabangi ong gum karira pi ga wi ga long ka kompat khendau jungi ki khasi en so an nuksa kade ka ba ni bat ka gidan ta community land ne karira Parkani karo kompat kendo ku yahap ya karo kom im jungi ke bangi ong kita ka egalitarian society ya ka society imrang sawan beren kat ten rei kenap ba baroshi kata ya kini ka kendo ka ba long ka spa ba na ka benta ki baduk rei ki menta ki nang poi sikti jong ki riushimet bat ki riushimet ki yo ban kam bi kum kini ki jaka te ga dit council ka dei ka benta ka jong ka ya ka benta wi ki an habangi ong ba ya ke district council ke dei kan nongyada yani kumki riulu henry katakan kom im gujongi pada kami hap ban ong bangilong ki riulu makani ka juk kamamata te ni dei pan thawi ki an ki bede ki an ki beda ya kamarian gu kenapa kamdan ka an ke ba na ke district council bakin yada ki long ki wa ki ban long ki jingku khu na ka benta ke lang kasalang gujongi tiga we ka ba phe bat kani la ben mi ki got kubor ba kumno ba ka district council wat tang ya ka rule thung kam ru kamdan laga jong ti ki dang bon ki ba ka district council khaban le khabi dei bat ka ini ka Khasi Hills bat Jainte Hills Bidi bukan ipi ong kesensa try di ban penne ban mahai kom ki kita kom sensa pi kesensa try ri ke bangiong haba piang kesensa try ri ni don ya ka dorbar system tinggi dei ban pinti kana bakindi ki kesensa ki dei ban ya ka kum ki dorbar ti bros kata penlap ba don ki kep ki ba ka dorbar kampanai ka ba kitu kin clean of sensa ki la ya la ka jong kamon ka jong kalenti ti habi ong ni kum ki khasi bangin pen scam ya kata karukom sinsar trai gi jongi bang kabamut bangi dei ban pen ko bor ya wei pa wei nong song snong pe am dei ban ong tang ya to bakle ya kata ka dorbar ndrei ya baro ki nong song snong lingba ka dorbar kata gi jing thu jong kare ge ba ni don ki dorbar ha ka bon ki khep te kini bar kho ki dorbar ki dei ban long ban kin trai kam pura te pen la pa kata ki media report ba ka anda ada INUC orang ba snong saya ki pai ba tang tu pilai ba kadon ka jing bom ya bet kat kum ka riti sensari chong ka yunu chok ka kum ka rukom sensar jongi ki trai mulu habidi bukan ni ong ban penne ya kata ka long kanrat halo jong tuk siap ki cloud tap bot mar po kendo ke bi film long halo ni ki te ki bentai bolan ni pi ka we ka long ha we dei bet kan ni hoi mitip ya ka district council minswa la tip ya ka ko mata nong yada ya ka kende go siap ya kata ndre kala chana itu ka land transfer act house number kandai spa san pulai te dep nung tu bede hagi sam kandai spa ndropo ka high court ka penyap no itu ka an juga district council but ya ka turu la ban biang ka supreme court ba ka an juga district council kamya Henry ke ba na kalyang jong ka Voice of the People Party ni kwa ban pinti kana ka long ba ya ka ni ka kendo ka siap ka badon ha ka jela ka jongi kam dei ba kan sentu no shaki wei pat ki long no shaki wei pat ki jat ben rio bat kalong kan ha ban pintri kam ka ta ka dur ba pin klan ya kirang ba shnong ki no sensar shnong
ya ka dorbar sno ba ka kendo ko siap kan ne ha ka kti jongi ki trai buluk but no lor kata ka bongi pi mene ka kendo ko siap hang ni mentai kata ka digi jing sisha ba kala sentut ha ki kat tu ka ningut ki beri ki ba yo da ki pisa ka bentit ya ki lomba ka ba ki pai ba ki mio te ka turu ka dei hi ka jing sentut no jong ki kendo ki siap na ki na ki beri sha ki kindet ka district council ka di men te la kami ka tu khalang ba ka kom im jungi kum ki trai muluk kan long ka ba ye dei ba kata ka jinglong tan ra ka jung kawai hi ka long ba pin light na kini ka jing ja ngai jung ka pisa kawai hi ka dei ban don kani ka proper budgeting haki district council kemut ki heads seperti sub heads ki dei ban climb ha komnu phi allocate ya kani ki pisa ki ki different heads thì cái tu cái đi bên long cái sai ha còn mang pisa tingka trong cái district council but đang ta hi bên pen klan hi cái long hi cái way hi cái long ba ya cái revenue leakage đi bên block no cái thì cái way hi cái long cái song bị haki briu ki ba kumdu ki ba song hung te cái long hi da cái juk makana mechanism lu da ki ba song ki ailat ba kan leak cái revenue phim lại là vậy tinggal show example you phim chua mo cái don ka men chuang ki juk ai Nila banong, hakan jela. Tang shuan ka president's rule, kam yat kaya iba kibri waktu ko poli ki og nang la ka president's rule ban ka sarkar. Pi ka syong kibri ba syong ka bor kumnu ki terekam. Te da ka syong ka BBP na mar ngi long committed ya ka clean governance, ka good governance singin man raya. Ka district council kumba ya keren mene ka ya don huturu habi dei bat ka kam kaput kamut pakanda dei kana don bah ka proper research bat ka documentation ka ba ni dei ban sung thu bah ya ka iki kaput ladang ngim pat don ka proper research ka proper documentation dan ka kam jinja ban ya keren ya kini kaput te ka BBP ka ya hakata ka dur ban study bah ya kini kaput ke jongi bat om dia zaman study hindi ban pen klan pi ko we ni kalong ba PPM power ya ki beri le pi ai bor ki beri badan hakapot dengan nong pi ko we ke jing bakla ke jong ka megalia ni la ban ong ba ya ki jaga ka ha ki kaput dan ki beri ha ki kaput ni la le klet hindi ke ba badan kam kalong ban ni pen klan ya ki bangin wan ra ban integrate ya ki ha governance bakin long the center of governance mde tam ki shoma kaput ngi chuni ini collect no eki haba pilawan ra hi kemud katu kala pen scam tiwon wagan ai example kumi pi haba piwan ra kum kan ka encourage ki ban I mean see ki ban register ki chaka umdei bakin up baki beri kan one shadow office ndai ka council hi kan yale kata kadur ban pen suk upai ba pi kawi ka long la da ka governance kam biang la da upai ba uban ru ulaban ma eki jinge hende da ka governance ka biang ka pamut ka council kala ban I bor I mean same but ban same ki steps ki biya dai but kumlu ban pensuk eki pai ba tu ki check gate mo be an ka di kala dai ka ngela ban long kum ka benta jong ka district council na du kisnem araja la dep tho kot khubor ye ka ju bat ka yai peteng bat hadu menta ru hadu menakani ru salap badon ke bar balik cingkang saka yin ka sheri ru habe dei bat kini ka cing bo ikin ki illegal check gates kai ke badon kam mangni ka long ba ngila ban lek kat sabalik hindai la dangim yo hi ki bri ke ba shom hang tu ki ba long commit ya ka good governance kata ka long pi ka long ka ba Nagalian juga VVP ni kwa by kini ki illegal check gates in kang no baro. Kata ka jing tu jong ka voice of the people party. Ka jing don jong kini ki illegal check gates. Kala kecit ya ka yau pai ba. Ki lai fulum bisa jubor no pai ba. But kani ka wanra ru. Ngoi ni nagalian juga voice of the people party. Nila ya ki ya ketu ka jing kiu dor ki marbam mardi. Like inflation. They kani ka illegal check gates. Kay don benta but kani ka inflation. They nakalian to avoid the people party la ringi wan in pinti kana baga jingim chung pai ba kan khamsup kan khamsingan
kan kambiang dapat ngin khang no yakin iki illegal check it. Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.